paralok parajor, ba ha kine ki ar bnai tam ei ei, ka dei ka jingleit jingleit jong nga shabar, ma nga khlem ïoh lad ban ïakynduh bad phi lyngba jong ka video. Te kyrmen ba man ka taïew ngin sa ïoh lad ban ïakynduh biang nangne shakhmat. Ka jingïakren ha kane ka por kan long shaphang ka jingïadei hapdeng jong u shynrang bad ka kynthei, hapdeng jong ka tnga bad u tnga. Kane ka jingïadei hapdeng jong u tnga bad ka tnga ka long ka jingïadei kaba donkam haduh katta katta. Namar ka dei ka nongrim jong ka ïing ka sem. Nga la shongkurim mynta la 17 snem tam. Ba ngan ong ïa phi ba nga mad shisha ïa kane, ba ka jingïadei arngut ka long kaba donkam haduh katta katta. Phi, haba arngut shijur ki ïa khlaiñ ka jingïadei, ka ïing ka sem ka long ka ïing ka sem kaba kmen. Haba ka jingïadei arngut ka long kaba skhem, ki khun ruh ki long ki khun kiba don ka confidence, mo, ki ong ka ktien phareng, kaba shim sngewskhem ïa la ka jong ka jingim. Ki long ki khun ki kti kiba kmen. Hawai, ngam ong bym don ki jingeh, hynrei ha kaba kum kata ka ïing ka don ka jingkyrmen kein ïa ki khun ki kti ruh. Phi, haba arngut shijur ki ïa khlaiñ ka jingïadei ka jong ki, ka wanrah ruh ïa ka jingkyrkhu ïa ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Nga ngeit phin ïa shah shkor ïa kane ka jingkren, bad haba ngin ïaid shakhmat, nga kwah ruh ba ngan da pule na ka ktien ka jong U Blei, na ka Baibl. Namar ngin hap ban pynshong nongrim mo ïa ka jingkren. Ym dei ba ngin shym pynshong nongrim tang ha ka ktien briew, hynrei ha ka ktien kaba long ka jutang Blei. Kata ka long na ka kitab Ephesus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 33. Sngap ngan pule ïa kine ki kyntien. Ka ong kumne: Pynban phi ruh baroh marwei marwei, to ïeit ïa la ka jong ka tnga kumba ïalade hi. Bad kata ka tnga ruh, to kan tieng burom ïa la u tnga. Don ar tylli ki kyntien hangne ïa kiba ngi dei ban peit. Kawei ka long ka jingïeit. La ong hangne ba u tnga un ïeit ïa la ka jong ka tnga. Bad kaba ar pat ka la ong ba ka tnga kan tieng burom ïa la u tnga. Ka jingkylli kaba nyngkong kaba ngi dei ban kylli ka long, balei mo la ai ïa kane ka hukum? La ong ïa u tnga ba un ïeit ïa la ka jong ka tnga. Hato u tnga um shym ïeit seh ïa la ka jong ka tnga? La phi kylli ïa ki shynrang kiba don la ki jong ki lok ki jong ki, hato phi ïeit ne em ïa la ka jong ka tnga? Nga tharai jan baroh kiba la shongkurim, kiba don la ki jong ki tnga, kin ong hooid, nga ïeit ïa la ka jong ka tnga ka jong nga. Lada ngam ïeit ïa ka, ngan ïeit ïano? Sa kawei ruh la ong ba ka kynthei kan tieng burom ïa la u tnga. La phin kylli ïa kawei pa kawei ka longkmie kaba don la u jong u tnga, la u jong u lok u jong ka, hato phi tieng burom ne em, lane phi burom ne em ïa la u jong u tnga u jong phi? Nga tharai jan baroh na kine ki longkmie kin ong hooid, nga burom ïa la u jong u tnga. Hynrei tang ïa peit jylliew ba ka mut kumno haba ong ïeit, ka mut kumno haba ong burom. Phi, kawei kaba nga pyrkhat ma nga ka long ba lada u tnga u ïeit ïa la jong ka tnga, te balei yn ong hangne ba ko ki rangbah to ïeit ïa la ka jong ka tnga? Lada ka tnga ka burom ïa la jong u tnga, te balei yn ong hangne ba ki kynthei ki dei ban burom ïa la u jong u tnga u jong ki? Imat ka don hi kaei kaei kaba ym shym shong nongrim bha, ka don kaei kaei kaba long synjor hapdeng ka jingïadei hapdeng u shynrang bad ka kynthei. Phi, la ong hangne ïa u shynrang ba un ïeit ïa la ka jong ka tnga, ba ka kynthei kan burom. Hato kata ka mut ba u shynrang um ïeit ïa la ka jong ka tnga? Hato kata ka mut ba ka kynthei kam burom ïa la u jong u tnga? Ngi ju sngew mo, ki shynrang ki ong ba ka lok jong nga kam burom ïa nga. Ngi ju sngew ruh ba ki kynthei ki ju ong ba u lok u jong nga um shym ïeit ïa nga. Balei ka mih kum kata ka jingkylli lane kata ka jingong, ka jingkynthoh kaba kum kata? Haba shu peit nabar ngi i ba ki shong lang ha kajuh ka ïing. Ngi haba peit nabar ngi i ka biang, ka spah, ka phew. Haba ngi shu peit nabar ngi i ki don ki khun ki kti. Haba ngi shu peit nabar ngi i ki biang lut te, ym i duna ei ei. Hynrei don pat ki shijur kiba la biang na dong sha dong. Hynrei ngi i te ka don kaei kaei kaba duna. Phi peit ka ïing ka sem ka jong ki ka biang. Nga ong ïa ka building kein. Hynrei haba phi peit pat ïa ka jingïadei ka jong ki, i kumba ka don kaei kaei kaba synjor. Kaei kaei kaba pynkhih jumai ïa ka jingïadei ka jong ki arngut. Kawei ka daw ka long ba u shynrang um shym ïeit ïa ka la ka jong ka tnga. Bad sa kawei ka daw ka long ba ka tnga, ka kynthei, kam shym burom ïa la u jong u tnga. Te kumno haba ong ïeit? La ong hangne ba un ïeit ïa la ka jong ka tnga kumba ïa lade. Dei hangta kein ki, hato ngi kiba la shongkurim, ki shynrang, hato ngi ïeit ne em ïa la ka jong ka tnga kumba ngi ïeit ïa lade? Phi i teng teng haba ong ïeit, nga mut eh ba ïeit tang da ka ktien. Mo, ban shu ong nga ïeit ïa phi, lane I love you. Kata te ka dei ka jingïeit Bollywood, ka jingïeit Hollywood. Hynrei haba ong hangne ka jingïeit, ka long ka jingïeit kaba kumno, kaba ïeit kumba ïeit ïa lade. Phi i, lada phi kham peit tynrai shuh shuh ïa ka ktien jingïeit hangne. Phi tip ba ka ktien tynrai kata ka mut ka ktien ïa kaba la thoh ïa kane ka kitab Ephesus, lane ba la thoh ïa kane ka Testament kaba thymmai, ka Jutang kaba thymmai, ka long la thoh ha ka ktien Greek. Kato ka ktien jingïeit hangto, kane ka ktien la pyndonkam da ka ktien agape. Agape ka mut ka jingïeit Blei, lane ka jingïeit kaba janai. Kane ka dei ka jingïeit kein ïa kaba la ong ha ka gospel ka jong u Ïoannis, lynnong kaba 3, dkhot kaba 16. Kaba ong naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. Naba U Blei u la agape katta katta ïa ka pyrthei, haduh ba u la aiti noh ïa la u khun ba la kha marwei. Phi, kane ka dei ka jingïeit kaba ai. Nga ïeit namar ba nga ai. Ym dei nga ïeit namar ba nga ïoh. Haba ong ïeit kumba ïeit ïa lade, ka mut nga ïeit namar ym ba nga ïoh, hynrei nga ïeit namar ba nga ai. Ka dei ka jingïeit Blei. U Blei u ïeit na kata ka daw u ai. Te hangta kein kane ka jingmut jong kane ka ktien ïeit. Phi, ki don shuh shuh kiwei ki kyntien ba la pyndonkam ha ka ktien Greek ïa ka ktien jingïeit. Ka ktien agape, ka long ka ktien ba ngi ong ka ktien eros. Kata ka ktien eros ka dei ka jingïeit shitnga. Ka dei ka jingïeit ïa ka jingïadei ha ka jingïalong met. Ka jingïeit mo, kaba ïeit tang namar ka jingïadei shimet. Ba ong mo ka doh bad ka doh. Ka jingïadei ha kata ka dur ngi ong ïa kata ka eros. Lane ha ka ktien phareng ngi ong ka romantic love. Nangta shuh shuh, sa kawei ka ktien ba la pyndonkam ïa ka ktien jingïeit, ka long ka ktien storge. Kane ka ktien storge pat, ka mut ka jingïeit, kumba ngi ïeit ïa la jong ki khun ki jong ngi. Kumba ngi ïeit, ki khun ki ïeit ïa la jong ki kmie ki kpa. Phi, kata la kaba ngi ong kaei, ka family love kein. Sa kawei ka jingïeit pat, ngi ong kaei, kata ka jingïeit kaba ngi ong ka philia. Kata ka jingïeit philia pat, ka mut ka jingïeit ba ngi ïeit shiparalok. Ka dei ka friendly love. To kine ki saw tylli ki jingïeit, bad kaba khraw eh na kane, ka long ka jingïeit Blei lane ka agape. Phi, hangne la pyndonkam da kata ka ktien ba ong ba phi ruh baroh marwei marwei to ïeit, to agape ïa la ka jong ka tnga. Phi, kane ka jingïeit kaba janai. Kaba ong ba nga ïeit ïa phi la long kumno kumno ruh. Mo, haba ïathoh la ju ong ba ngan im ngan shong ban sah ryngkat bad phi. La long ha kano kano ka rukom ruh. La shait la khlaiñ. La duk la kyrduh. Haduh ba ka jingïap hi kan pynïakhlad. Kata ka ngi ong kata ka agape love. Ka romantic love ka lah lehse ban ym don shuh. Hynrei haba ka don ka agape love, ngan ïa ïeit ïa la ka jong ka tnga ka jong nga. Phi, kato ka storge, ka jingïeit ha ïing ha sem, teng teng kam don shuh, hynrei ka jingïeit Blei, kata ka agape, kan don, bad ka ïing ka sem kan long ka ïing ka sem kaba neh. Teng teng mo ka jingïadei shilok. Ka jingïalong paralok ka duh noh. Nga sngewtynnat ïa ka ktien Khasi kaba ong, shilok ka mut ngi long shi paralok. Ngim dei tang shi tnga, hynrei ngi long shi paralok. Hynrei bun sien pat, mo, hapoh dang ïalang samla te long shi paralok kein, hynrei ynda la dep shong kurim pat, kato jingïalong paralok ka duh noh. Hynrei ong ïa phi, ba lada kane ka jingïeit agape ka don, kane ka dei jingïeit kaba janai. Da long kumno kumno ruh, nga ïeit beit ïa ka briew kaba nga la ïashong kurim. Balei nga ïashong kurim bad ka? Dei namar ba nga ïeit. Bad balei ba nga dei ban ïashong kurim bad ka? Dei namar ba nga ïeit. Ym namar ba ka la long ka briew kaba sniew, em. Ka jinglong ka jong ka, ka dur ka jong ka, ka jingïadei ka jong ka bad nga. Ym namar ba ka mynta kam don shuh ka jingïadei bad nga, na kata ka daw ngan ym ïeit shuh ïa ka, em. Ka jingïeit ka long kaei hangne, haba ngi peit ka jingïeit hangne ka long kata kaei, ka verb lane ka action. Phi, ka jingïeit kam dei ba ong ïeit tang da ka ktien, hynrei ka dei ka action. Haba nga ïeit, nga ïeit kein da ka kam. Nga ïeit kein da ka dohnud ka jong nga. Nga ïeit kein, mo, kaba ong kawei, uwei u nongkren u ong ba ka jingïeit ka dei, love is hard work. Ka jingïeit ka long ka jingtrei shitom. Haba nga ïeit, nga trei shitom na ka bynta kata ka briew kein, kumba nga trei shitom ïa lade. Nga ïeit kumba ïeit ïa lade. Ka kynthei ka tnga hi ka sngewthuh ïa ka jingshisha ba shi une u tnga u jong ka u ïeit ne em ïa ka naduh ka dohnud. Ngi la ïohi namar kata ka daw ba don ki briew mo kiba duk, ki bym don shisha kiei kiei ha ïing ha sem, hynrei pat ki ïa ïeit shilok. Ki kloi ban ïa im ryngkat, ban ïa sah ryngkat. Phi, sa kawei ka jingshisha. Balei hangne khlem ong ba ka kynthei kan ïeit ïa la jong u tnga? Hato ka kynthei kam, hato u shynrang um donkam ïa ka jingïeit? U shynrang u donkam. Phi, hynrei kaba ka kynthei ka kham donkam ïa ka jingïeit. Namar U Blei u la shna ïa ngi ha ka rukom kaba pher. Ba la ong hangne ba u shynrang u kham donkam ïa ka burom. Ha ka ktien phareng la ong love and respect. Phi, u shynrang briew u donkam ïa ka jingburom na ka tnga ka jong u. Ka kynthei hangne la ong ba ka donkam ïa ka jingïeit. Ym dei ba ka kwah, hynrei ka donkam ïa ka jingïeit. Khnang ba kan im kan san, kan long kaba kmen ha ka jingim ka jong ka ba ha la ka sngi. Kum ka kynthei briew ka donkam ïa ka jingïeit na uta u briew uba ka la aiti lut met bad mynsiem. Phi, na kata ka daw ba bun sien ka kynthei ka pynpaw ïa ka jingïeit namar ka donkam ïa ka jingïeit kein. Kumba ka met ka jong ngi ka donkam ïa ka jingbam, kumba ka met ka jong ngi ka donkam ïa ka um, kumta ruh ka kynthei ka donkam ïa ka jingïeit na u lok u jong ka. Phi, namar kata ka daw haba ka kynthei kam ïoh ïa ka jingïeit na la u jong u tnga, ka wad ïa ka jingïeit shawei pat. Phi, kumba ki jingthung ki donkam ïa ka sngi, kumta ruh ka kynthei ka donkam ïa ka jingïeit. Phi lah ban sngewthuh hangne, nga shym ong da ka ktien ba ka kwah. Ym dei ba ka kwah, hynrei ka donkam. Ka donkam, kumba ka kali ruh ka donkam ïa ka petrol. Ym dei ba ka kwah ïa ka petrol. Te ha kajuh ka rukom ka kynthei ka donkam ïa ka jingïeit. U shynrang pat um shym lah bun sien ban pynpaw ïa ka jingïeit ka jong u. Phi, kawei kaba ki kynthei ki ju ong ka long ba u lok jong nga um don por ban pynlut bad nga. Don kawei ka jingong kumne ba ka spelling jong ka jingïeit kam dei LOVE. Hynrei ka spelling jong ka jingïeit ka long TIME. TIME. Haba nga ïeit ïa ka lok ka jong nga, nga pynlut por kein bad ka. Hynrei kaba sngewsih mo teng teng, haba ngi kynduh ïa ki briew ha surok la kham miet, ngi ong ba, oh, phi wan na ei, phi leit sha ei? Ki ong ba, oh, nga shu leit kai shatu shane namar ba ka dang kloi eh ba nga leit sha ïing. Sha ïing don em ka lok? Phi, kwah ban leit sha ïing namar bym don kata ka jingïeit. Phi, kata keiñ hangne ngi ïa kren shaphang kata ka jingïeit. Namar kata ka daw la ong hangne balei ba u rangbah un ïeit ïa la ka jong ka tnga. Bad haba nga pynpaw ïa ka jingïeit ka jong nga, ym tang da ka ktien hynrei da ka jingim ka jong nga, bad ka lok hi ka tip ba nga ïeit ïa ka naduh ka dohnud. Kyrmen ba kane ka khubor kaba nga ïoh man la ka sngi na ka ktien ka jong U Blei, kata long ka jingkyrkhu keiñ na ka bynta kito kiba la shongkurim, mo, ki rangbah, ba ki lah keiñ ban nang pynpaw ïa ka jingïeit ïa la ka jong ka tnga. Khnang ba, mo, lada ka ïing ka sem ka jong nga ka thymmai, ka long ka jingmyntoi nyngkong ïa nga hi em kum u rangbah. Ba ka long ka jingmyntoi ruh na ka bynta ka ïing ka sem baroh kawei. Ba kan da long ruh shisha ka jingitynnad keiñ, la ka long ïa ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Ngi la dep ban ïakren ïa ka bynta kaba nyngkong, kata ka long shaphang jong u tnga ba un ïeit ïa la ka jong ka tnga. Bad ka bynta kaba ar pat ka long ba ka tnga kan tieng burom ïa la u tnga. Ïa kane ka bynta pat ngin ïa peit ha kane ka taïew kaban sa wan. Te haduh kata ka por, to U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.